Hadian ka jing thombor bashir khay jong ki riu khendu ha pahalgam ka badan ha Kashmir ka sarkar India ka lakhang no ya ki khan riu tali ki YouTube channel ki badai na Pakistan kinthop ya ka Don News but ARY News ki badai ki lat pathai Khubor ba khampau jong ka Pakistan yakine ki channel lakhang Namar lakanno ba ki lapin priang ya ki Khubor ki bomde bat ki bapin shit persha ya ka India ya ki shipai bat ki bor yada jong ka ri yagan nega jing khang jong ka sarkar India la le da ka jing ai jing mat jong ka tanat kampo yeng ka ri ka sarkar pedang kala Maham ru ya kalat pathai Khubor jong ka UK ka BBC Namar ka mat Khubor jong ka baong khang ka Pakistan ya ki visa naga benta ki nong India hadian ka jing thombor ya ki Torres ha Kashmir ha ka ba shibon ki nong pet ki kadaw ba ka mat jong ka Khubor ka ipan ban kumba ka India ka hiar thma ya ki Torres katanat external publicity jong katanat kambari kalaong baya ka jing sngaw jong ka ri ha ka ba ya day bat ka jing penmi Khubor ka jong ki halor ka jing thombor ki riu khendu la pha sha ujaki Martin ubade ukhli jong ka BBC ha India katanat kalapha ru ya ka shithi sha ka BBC halor ka jing ai kartang jong ka ya ki terrorist da ki militant ha ka ba ka jing mat jong ki ni ki kentien ka ya pher shibon ka sarkar pedang kala ongru pakan pet ngor bha ya ga rukam ai Khubor jong ka BBC ka jing thombor ka balaja ha ka arpo ar tarek uyayong hajan ka law binyat baisaran ka baha pahalgam talpen kendit ya ka ri barok ko wei the National Investigation Agency kalapalong ya ka jing tokit ya ka ni ka jingja kat ba ki shipai ki dang husiar bat pen khre bhaya ladi ki jing ye khi kilabthei ha barok ko wei ka ri pandawa ya ka jing pen shitom ka bateng ya ka Pakistan ka jing khang jong ka sarkar India ya ki nigila pathai Khubor ka pen pau ya ka jing mut ka baskam jong ka pan le persha ya ka jing thombor bashir khai jong ki riu khendu lani terrorism